Kabor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Kinailam Jonga Federation of Khasi Jaintia Angaru People Motion Root Circle. Hagakat South Regunai Wing Anadar Postan, Kilaiti de Kajing Tho, how additional medical health officer, Halak Babon Gijing Duko, Jongariangdu Community Health Center. Uba Gary Kanmuti, Ubadu Vice President Jonga FKJGP, West Khasi Hills District, Hagajing Akran Makilat Patai Kubor, Ul Ombagaseng, Klalap Shibun Kijing Duna Jonga Niki PHC, Kabala Penduko, Hakabaya Day Bat Kajing Ajing Shakri Yiki Patba, Kamtam Mikilong Ying Kibaduk, Bakibaduna Kayokakon. Unu noyelam keseng ulo angru baga ni kes HC kadang dunaru hakajing don jong ki doktor kinong tre bat kiwe bat ulakin turu eka sorkar bat ikinong mikmat bakin shim khalam halokan ni kajing e hakani kesngi tumut ni nakaliang jongka FPGP West Khasi Hills District nilayok banyak kendu yai additional DHMO Dr. Marang banyak keren halor ki jingke bat ki jingjinjar bakar yang do si kendo te katum ga jinglap jungi keseng hadin ga jingut jingnam jong ki patba nilap bakar yang do si sisya klat ko klat korkom trikam kata kalong ba wat block medical officer umdon wat iki birth certificate ki keiru dang haban sign nasional den re hadin bengia keren bade bat i doktor ibadi pet la batai basien ngin sayo no yu block medical officer kadon ka USG machine ru ba bu ya kaban le ya ka ultrasound rim don doktor ban pet peniat ka dan kali yang juga office tu akan disini kila ong hi bila don doktor mentai ban sawan ban pet peniat ka USG machine dentist ru ngim don ke ni duna ba ka ki staff ki manpower ni duna ka ambulans ka biang lut ya ki medical kit kum ki oxygen tank gini kita ru ngim don kita rugi di jinduna kiba karyang do CHC ke kendo bat ki female doctor kiba di pet ki NCD gini kita ru giturum dan kita buon bahagi jinduna de ngina leng jong kaseng hingi siemba ka jingkot jingkhia hi ke de gawai ka primary need la ni kata ka jingdon kam ka ba hak mate yang ni ka ba nging yu ba kum ka thain riang do ka layo ka CHC na do usne mar hajar khatsan haduk mentah kau mud ka bala biang bah ya ka pore ka bakan rangba bakan biang kita kijing tray kita kitiar gitar hendri ku mengiyo i mentahi kadang sadien sebapalat tingin liang jong kaseng hi nginum song thaj ngiyai kentu hi ka sarkar ki bor bari pet bakin sungu bahaban phai khmat lang ban pet lang ha ka bay dei bat ka kot ka khia ya ka than sathi bat ya ka West Khasi Hills si boro ka wei de kibabuan hi ki nanginginum sothu i jing e namarba kibabuan hi kiba pang menta gibru bapang bestom gibru spa lele ki yo ban le super care ki yo ban le ki hospital ki barem kinum sothu i gani jing e ndai mangi ki badok ki badon sathi ni sothu ba teng lapoi hospital ka e ba ngim yo e kata ka service ka ba ngi expect e ngi kentu galong ba ngin pai khmat yo i menta ba ka FR unit borok kin play hapo riang do CHC menta la prai tu building ke badon menta ka existing building halor kala khamnia lupa te mentangi kwa hi ke sarkar bakan lei halor jong ni bukan wanra ke jing mentoi ginong song snong ka than motion road hi borok ka wei ka riang do CHC li ga diga bapet ya lightly ki PHC kata ka salang ka nonglang bat ka rodonga kani kala long ka kemi la da kani hi ka tulot ka mut baro hi ki lajing sumar kitulon i hot ni sungo komen baka sarkar lingba ka scheme gi bafer kala the sisya gi development haka West Khasi Hills Motion Road gi babun bahagi scheme ndai ngina leng jong ka seng hingi kham sukwa bakan phai khmat hi khamba syaka leng ka kot ka khia kanum don ga jing mentoi ngi bangin don ki playground kanum don ga jing mentoi ngi bangin don ki building gi bahe lada ki khun ki kiti ki jongi lada mangi ki nong song snong tu ngim don ya kamet ka bokoi ka bakhia ga ai ka bakham don kam menta ka bangi ni suthu bangi bu ya ka jing dawa khmat jong sarkar khmat jong ki ku mangi i West Khasi Hills boro laingut ki MLA ki jongi ki degi badon hapo ka sarkar ki don ya ka bor ka ban le ai ka jing kerpat ka jing dawa ka jongi ka longba sungo bha le ai halor jong kani
Nada ki briu ki kot ki khia ka constituency ka kot ka khia hangta hi kan wara ka jingkot jing khia ka dong ka than hi bro ka wei te ka ba khadu hi ka ba nakaliang jungi ka seng ni ong ba ni kan turu ki pat ba makinya pen paulam ya ki jing jar ki jing sistem kumba phiwan pen pau shangi pen paulam se kita ki bari pet se nom khmat ki jungi ba kiru kinyo e ka ban sim khia te ni na ka seng hi khadu khatwai ke sulong ba ninget scam hadin ke jing ya keren bat I medical officer ni la ai hi ka assurance ni ba I insim khia ban pet lam kita gijing ni sngo thu batang nang ni ka namla ai ka ban long hendrai ka don kamru ka jing trelang nang te na po ka sarkar nang te na po nang te na sarkar na selong hi ba kinya pet kinya phai khmat lang ba kinya no lang ketiga mon ketiga diang khanang banwan ra ya ka kot ka khia ka motion road hi bro ko This love has no ceiling. I cannot deny.